Pai. Habaya day ba ka jingja tua ka kendo haki benta jong ka jingking DWAR KSUID u arpit upadhaye Deputy Commissioner Kariboy District ula PYNJARI da ka kendon sispa saupusau CRPC banmang banyat ki kali bakit kia palat ya kalai pautan. Henry kini ka hukum UDC kalayating ko bat u project director ka NHAI ubalaong tang kitu ki kali ki bakit hapo ka pautan kila banyat namar ka jingsenjor ka jingkieng.